Sngewbha ban like, bad lada phi dang thymmai ha kane ka channel sngewbha ban subscribe, bad ban press all ïa u bell icon, khnang ba phin ïohi ïa ki video kiba thymmai ha kane ka channel. Kane ka dei ka bynta kaba 22 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie. Hato phin ithuh ne em ïa nga, la kylli u Jack. Namar ba kim pat ïohi ne ïakynduh teng mynshuwa, kum ban shu ong ba dei ma u u bym pat ithuh ne ïohi ïa i mei jong u naduh ki por kiba mynshuwa. Phi te khun, haba phi dei u khun jong nga kumno ngam ithuh ïa phi. Ngan buh noh shuwa, ho, ngin sa ïakynduh ynda la poi shato. Ka kmie jong u ka la buh noh ïa ka phone ba ka kyrkieh kam. U Jack ruh u la khmih lynti ban ïohi noh shen ïa i mei jong u. Ka la ai pisa ïa u 15 million ha ki khyndiat sngi. Tip i mei i mut thied aïu ynda i la poi shane. Um sngew nang mutdur shuh. Tip ïoh in thied ïa ka company. Lada long kumta u lah ban long u manager jong ka company. Ka jingmut jingpyrkhat jong u ka la ïaid sha jngai bha. Ha kata ka khyllipmat ka Jenny ka la wan sha ka kali. U Jack um sngew la ap shuh. U la kwah ban tip bad kylli na ka Jenny ba ka ïakren kam aïu bad ka Sweety. U khuslai bad u bun jingmut lada ka Jenny ka pynpaw bad ïathuh ba dei u Jack uba mut ïakynduh ïa ka Sweety ha ka restaurant. Lada long kumta, ka Sweety ka suk ban tharai bad mutdur ba dei ma u u baller. Tang ki kam hi ngi ïakren, ka la ong. U Jack u la lynga hapoh mynsiem, tangba um lah ban leh ei ei. Haba ka Jenny ka la ñiah ïa ka kali jong ka na ka compound jong ka college, u peit ïa ka Sweety kaba peit ïa ka kali ba shong ma ki. Kaba phylla ka long ba ka khlem peit dom ei ei. Tharai kaei kaba ka Jenny ka ong, kam don jingïadei ei ei bad u Jack. Ïa kaei kaba ki ïakren ki tip tang para ma ki hi. Tangba ka dur khmat jong ka Sweety ka dang don jingipher hi. U peit bad check biang. Hooid, ipher dur bha ïa ka bad ka i khuslai. U Jack u la sangeh ban pyrkhat ïa kita. Hynrei ma u um bna ne tip ei ei ba ka Sarah ka ïohi ba u shong ha kata ka kali ba rem dor. Ka la khleh bieit bad ka bishni ïa u. Balei ba u don shibun ki paralok ba don ba em? Balei ma ka pat kam shym la ithuh tang ïa iwei ruh? Ka Sarah ka peit bad ka check ïa ka message da ka jingkhmih lynti. Haba ka ïohi ïa u phone number jong u baller, ka sngew thanda ka mynsiem. Hynrei haba ka phai shadien, ka ïohi ba u Conrad u khot ïa ka. Bad ka la ijli ïa u namar ba u ïeh marwei ïa ka. Kumno u dang nud pynidur ha khmat jong ka? Me mut leh aïu ka la dom? U Conrad u wan ban pan map bad shi kham u syntiew ha ka kti ba u bat. Sarah, sngewbha map ïa nga. Wat dom bad wat buh nud. Namar ngam banse ha katu ka miet. Lada tip i pa ba nga pyndik ïa ka Jenny, ngan sa shah takraiñ ha i pa. Te men leh kumno? Nga dei ka samla jong me. Haba nga shah thap, me khlem ïarap ban ïada ïa nga. Ban ïa me dang lah u Jack. Ka Sarah ka peit ïa u Conrad. U Conrad u la khluit ïa ka jingkren jong ka. Um tip kumno u Jack u ïalong paralok bad ka Jenny. Ym don ba lah ban len ba u Conrad ruh u dei na ka ïing ka sem kaba don ba em. Ka pocket money jong u ka long 10,000 shi bnai. Lada ïanujor, u Jack lei un don aïu? U Conrad u sngew jah burom haba ka Sarah ka ïanujor hapdeng jong u bad u Jack. Kumno phi tip ba kham biang ma u? U Conrad u la dom. Ngam kwah shuh ban ïakren ïa me. Ka Sarah ka phai ban phet noh. Kane ka pynsat ïa u Conrad. U la dom bad u la bitar bha. Kumno u Jack un kham biang ban ïa u? U beh ïa ka nadien bad u bat ïa ka na ka kti. Ka Sarah kaba la dom lypa ïa kaei kaba la jia ha kata ka miet kaba la dep, ka thap ïa u Conrad na ka dur khmat jong u bad ka la saw bad la ithuh shai bha ka dien kti ha ka jaka ba u shah thap. Haba u ïohsngew ïa ka jingïarkhie jong kiwei ki para klas ba ïa pule lang ha kata ka college, kiba ïohi ïa kiei kiei ki jingjia ïa u, u la dom. Sarah, pha nud ban thap ïa nga. Nga la dep ïalait samla bad me. Me pat me dang bud bad wan beh ïa nga. Kam pher lada nga thap ïa me. Ngan ong ha me, ba nga la don samla shawei uba riewspah, uba don ka kali kaba 2 million tam. Katu ka kali jong me lei lei kaba mler. Lada me pyndom bad pynshrai ïa nga, ngan phah ïa u samla jong nga ba un phah ïa ki briew jong u ban shoh ïa me la byrngem ka Sara. U Conrad u la kylla dur. Ka kali kaba 2 million? Mynno phi ïakynduh ïa u? Mynnin, ka la ong. U Conrad u la thang ïong ka dur haba u ïohsngew ïa ki ktien jong ka Sara. Namar ba ka Sara ka dei kaba itynnad bad bhabriew. Um sngew phylla lada ka ïoh samla da uba riewspah. U Conrad u la mutdur ba dei u briew uba la rangbah ïa uta u briew uba ka Sara ka ong, phi dei ban husiar ïa u. Un sa ïeh ïa phi shiteng por ynda u la ngiah. U Conrad u kren bad ka sur jong u ka dei na ka daw ba u bishni. U sngewsih namar ba ka Sara ka la kiew kyrdan kynsan ban ïa u tang ha ka shi khyllipmat. Mem donkam ban khuslai ïa kita baroh. U samla jong nga u ïeit bad leh bha ïa nga. Ka jingmaham ba khatduh wat pynwit lane pynthut ïa nga. Lym kumta u samla jong nga un ym pyllait ïa me. Ka Sara ka la sngewthait ban ïa bun nia lane bun ktien bad u. Ka la pynkloi ban ap taxi ban leit phai noh sha ïing. U Conrad u la khñium. To ngin sa ïa peit ïa uta u samla thymmai jong phi. Ka Jenny ka sangeh ïa ka kali jong ka bad ka hiar. U Jack ruh u hiar da ka jinglyngngoh, u la bud ïa ka. Imat ka company jong ka Sweety ka don shane shajan tharai. Hato ka Jenny ka la thied ïa ka company jong ka Sweety? Tang ba ngam tharai kan dei kumta. Ka training company jong ka Sweety ka don ha ka jaka ba long pdeng jong ka nongbah. Ka company jong ka ka don ha ka mala kaba san jong ka plaza. Ka jaka ba don ha nongbah kaba bun ki paidbah nongleit nongwan khlem sangeh. Ka mut ka Jenny ka thmu ban plie thymmai bad pynïar ïa ka tnat treikam jong ka restaurant jong ka hangne. Haba u Jack u dang pyrkhat jylliew bha, ka Jenny ka la ong, nga la ju kwah ïa kane ka jaka la slem bha, hynrei ym don pat ka dukan kaba lait ba ngan ïoh ban pynïar ïa ka tnat treikam jong ka restaurant. Nga la kylli ïa u briew uba dei peit ïa kane ka shopping mall, ka jaka ba don shibun tylli ki dukan hapoh jong kawei ka ïing. Bad u ïathuh ïa nga ba ka training company kaba don ha ka mala kaba san kam don jingmih ha kine ki sngi, namar ka business jong ki ka hiar bha. Bad jia ryngkat ba ka kontrak shim wai jong ki ruh ka la jan kut. Nga thikna ba u trai jong kane ka company un sa khang khyrdep noh ïa ka dukan. Nga ïohi ïa kane ka lad bad nga la ïoh ban ïakren ïa u briew ba pynïaid bad dei peit ïa kane ka mall. Nga la pynkhreh ban shim wai ïa katu ka dukan ba don ka training company mynta. U Jack u la kyndit haba u ïohsngew ïa kata. Ka dei ka jingshisha ba ka company jong ka Sweety ka ïakynduh jingeh. Hynrei ka daw ka long ba ka Sweety kam shym la ïoh por ban peit ban khmih hi da lade ha ki sngi ba la dep. Tang ba ka la dep ban die ïa ka ïing jong ka. Hato ka pisa jong ka ka la pynlut bad ngam lut hangne tharai? U la pyrkhat. Lada nga plie dukan, ka dor jong kane ka plaza kan kiew. Dei namar kane ka daw u trai jong kane ka plaza u kloi ban ai wai ïa nga. Bad nga hap siew tang shiteng ïa ka dor kaba ju siew lane ai wai ha ka training company. U mut ruh ban invest lane leh business lang bad nga. Bad u kloi ban pynlut 7 lane 9 million ha ka dukan jong nga. Bad ngin ïa ïoh nong bad myntoi lang. Hato phi kloi ne em ban pynïaid ïa ka dukan ynda la plie hangne? Ka Jenny ka peit ïa u Jack. Kam tip haduh katno u Jack u lah. Dei na kane ka daw ka kwah test lane pyrshang ban tip ïa ka bor bad ka jingshemphang jong u. Lada u Jack u mynjur ban trei bad ka, kan long kaba biang bha ban ïatrei lang. Hynrei ka Jenny ka dang ïakynduh bad u tang shisien. Tang ba ka la don ka jingngeit bad ka jingshaniah ïa u. Namar ka ithuh bad tip ba u long u briew uba bha bad uba lah ban shaniah. U Jack u la sngew shem jingeh, la un mynjur lane un kyntait. Ha ka jingtyrwa kaba nyngkong jong ka Jenny, u la sngew dei ban kyntait. Namar ka long kumba u leh pyrshah ïa ka Sweety. Bad ka Sweety kan sa duh noh ïa ka company jong ka. Hynrei haba ka ong pat ïa kaba ar, u sngewthuh ba lyngba ka jingai shiteng dor ïa kaba ai wai, ka jingthmu jong u trai kata ka shopping mall ka long ba lyngba ka jingdon jong ka restaurant jong ka Jenny, kata ka plaza kan sa paw nam bha. Wat lada u Jack un kyntait ïa ka jingtyrwa jong ka Jenny, ka Sweety kan sa duh nong beit hi. Phi lah ban pyrkhat bha ïa kaei kaba nga ong. Nga shu kwah ïathuh ba ym pat shu don jingduh nong lada ïaleh business lang bad nga. Ka Jenny ka sngew long confident lane sngew skhem bha ha lade. U Jack u kohnguh bad pyni ïa ka jingsngewrit jong u. Bad u la kylli na ka, hato dei na kane ka daw ba phi kwah ban ïathuh ha ka por ba phi call ïa nga? Ka Jenny ka kohnguh bad ruh ka kyrngah artat. Ka peit ïa u Jack suki jai. Bad ha kata ka por la wan ka jingkynmaw ha ka jingmut jong ka. Haba ka Sweety ka la poi sha ïing, ka la shim ïa ka jingïasoi lane ka agreement jong ka ïing. Katkum ka por ba ki ïakut, ka la lum ïa ki tiar ki tar jong ka kiba dang sah ha kata ka ïing. Bad ka la thep bad buh ïa ki hapoh ka kali jong ka. Ha ka kynti kaba mynta, ka Sweety ka wai ïing ha residential area lane ka dong ba ka sah ka long kaba long hapdeng jong ka nongbah. Namar kan kham suk ka leit ka wan jong ka. Haba ka la shong hapoh kali, ka phone jong ka ka la ring. Ka peit ba dei ka call na ka Plaza Management kaba pynïaid ïa kata ka mall ba don ka dukan jong ka. Ka la plan bad pynbeit ban ïakynduh bad u briew ba pynïaid ïa ka plaza ha ki khyndiat sngi ba bud, ban ïakren shaphang ka jingpynthymmai ïa ka jingwai dukan jong ka. Tangba u la mut pat da kumwei. Ka la kren, "Hello, Manager Andy." "Hello, nga kwah ban kylli na phi shaphang katu ka company. Na kaei kaba nga ïohi, kumba long mynta, ka business jong phi kam ïaid bha, ym dei? Phi ong ba kam ïaid ïew bha, kumba long mynta. Hato phim duh nong haba long kumne?" Ka Sweety ka shu sngap. Kane ka pyni ba ka duh nong shisha. Kam lah shuh ban buhrieh. Namar ka ju don 10 klas man ka taïew ha college. Dei na kane ka daw kam ïoh por ban peit bad pynïaid hi ïa ka company. Ha ka khyllipmat kaba mynta, ka la rai ba kan pynkhie im biang ïa ka company. Hooid, ka long kumta. Tangba nga plan. Phi lah ban sangeh shuwa ïa ka plan jong phi. Nga shu kwah ban pyntip ba ka kontrak jong phi ka la kut. Sngewbha lum noh ïa ki tiar jong phi bad ban mih noh shen, la kren dom u Manager Andy. Kumno? Hello? Ka Sweety ka la kyndit bad khlem poi pyrkhat. Ka dang thmu ban ïa pynbeit bha bad u. Hynrei u la buh noh ïa ka phone bad pynkut noh ïa ka jingïakren. Ka dang pyrshang ban sngewthuh ïa kaei kaba u mut. Ka long ba u la beh ïa ka. Ka Sweety kam sngewnang pyrkhat shuh. Ka sngewdom bad ka sngewkhuslai bha. Kaei kaba kan leh mynta? Ka Sweety ka la bun jingmut jingpyrkhat. Ïa kane ka story yn bteng biang lashai ka sngi palei. Sngewbha wat nym klet ban like, ban share ïa kane ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.